Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli, da ka education loan, pila ban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Kahinyo Trap Youth Council Central Body haga pratarik unailar arhajar arpulai. Kala IT daga jingtho hau menteri katanat pulih puthi jongga sarkar jela u rakam sangma. Bandawa yak sarkar bakadai ban pleru yak Shillong campus ondala pensedang yak Captain Williamson Sangma University Hatura, West Garo Hills District. Haga jing keren bat gilat patai kubor u presiden keseng uba Robert June Kharjarin ulayatu baka seng kalapan senguru hau menteri halor ke jingrem syabapalat ka bai school hapadeng ki school bala penyai daki riu shimet lani ki private school bat ki school ke bayo jingkersyan pisa na ka sorkar. Shushu ulayatu ru baka seng kala dawaru ya ka sorkar ban no ya ki Jakarta Examen Central University Entrance Test hamman lagi district jongga jela. Bat baka sorkar ka dairu ban ajing kersyan pisa yaki college na kabenta ban pentrekam yaka National Education Policy 2020. Hagani ka juk asngi ki nongyalam jongga HYC Ribhoy Sepngi Circle ru kila IT yaka dorkhas hau menteri katanat pulih puthi halor ka jingdawa ban pentrekam no yaka Patarkhma Model Degree College. Ka mat ka banikong ka bang nakaliang kaseng nila ay da ka jingtho mata kasngi kalongba bandon no ya ka State University Sakaway hapo anong ba Shillong. Ya kan ni ka kam nakaliang jong menteri jong katanat pulih puthi ula ong yangi ba kan ni ka kam kadang don ha ka level bo ni keren bat chief minister bat kumju uru bat ka cabinet namar ba uang bah kalian gajing yo ijong uru kum ubru shibet ka idon kam don Sakaway ka university ka benta ka baar ka ba mengingi la dawa na kalian jong education minister kalongba kuma pitip ka mekhlia menta kala don ya ka Wei ka university ka baki khot ka Captain Williamson Sangma University hante yo po nong ba tura tangba hadu menta ka ni ka university ka khlempat trikam nila dawa na kalian jong education minister ban pentrikam no wood ya kani ka university bakan yat na syakmat bat haka juga por ngila dawa bahaba pentrikam kadi bendon ka kampus apa kasih jenti hel wijal no boleh kan pensuk kumbalong ya ke embus kumba PUI ba ka embus ke headquarter ka dan uturah dari ka regional office ka dan Shillong di kumjuru ngingi kwa ya kani ka university juga jela ba ka off campus lani ka way na ki branch lani ka campus ka jongka lani ka office ka di pendan hapo no ba Shillong tina ka liang jong u education minister la keren sayangi ba ya kani ka kampun sale kamut ka Captain Williamson Sangma University Shillong campus kan don but ulayat ru yangi ba haka next academic session kamut la har hajar usau session kani ka university kan sa sedang batrekam laong ba ka jing pentre ban thong UVC but ya ki PVC ki pro VC kin ka proses menta kali sakmat bat ula ayangi kata ka assurance bati kenapa haka senem ka banwan uang ba unsa kin sa pentrikam no ya kani ka university but ka Shillong ru kandon ya kata ka kampus la ka jong halor kani ka university ka benta ka baar ka bangi layah keren kam bunpor bat ka bakham don kam akan ni gajing kendu ka jongi kalong ba kumba POE hakini ki sngi ki ba menta ka school fees lani kita ki by school lani ki by college by university lani kini ki fee structure lada pin page ya ki private school lani ya kini ki government aided ka fees kalong ka bahe anu kata-kata but kadon ka gap ka jinga pair ka ba jur ba padang ki government aided school lani ki government aided colleges but kini ki government but ki private
but kumju ru kadan ke jing pher ka bai jingai bha bat kini ki fully government institution but kani ke jing kyu bha jong ka fees ha ki jaka puli ko pher kalong ka ke balak ta bha ya ki samla puli bat ya ki kimik pa ti na khleng jong ka sengila dawa ba kala don kam no ban regulate ya kini ki fee da ka sarkar kam tam ye ki government aided institution but ye ki non government aided institution and ye ki private school no boleh lada pipet ha ki wei ki jala kum ka Gujarat ka Assam bat ki wei ki jala kini ki jala ki lawan ra da ka an ban regulate ye kini ki fees kisna ye ka commission but don kanu ka school ka bala ban penkiu la ni ban bu ye ka fee klem ka approval jong ka commission ti kani kala long ka badon kam ha ka jala ka jongi no bling langsung thu ka long ba kajing temu jong ki bobon ki college ban ya chakman ya NEP kan sa di ka we ne ki daw ba kan sa kiu ka fees ha ki jaka puli ko pero ti nakliang jong seng nila dawa but nakliang jong education minister hak markmat jong hi uang ba un sa shimkia ya kan kam ula phone ki officer ki jong ki ban study ya ka comparison study ban le ya kan ni ka jingkiu bha jong ka puli ka puthi nama beli kan ni ka kata ya ilong sem ki babun ka drop out kan ni thu hi ka ni ka jingkiu than ka jing puli ka dor ka di ka wei na ka jingkiu jong ka drop out ka jingduk ru kan ni ka di ka wei ka ba wanra ya ban pen asatin ya ki khun samla ki jongi ha kan puli thi ki bon ki kimi ki pam ta ki shim ki loans ki boper ya kani ti ya kani na kali minister ula kula mi bo un sa shim khia ya kam krang ba kani ka jinge kanom jiala ni kanom don shu ha ka jala ka jongi ki wei ki mat ki ba nilai keren kalong ba sarkar kan ai jingerap ya ki college ki boper nama boleh lada ka sarkar kam la banerap kini ki college ki boper kin shem jing bha ha ka ban pentri kam tam na ka jing don lani tam na ka jing thmu ban pentri kam ya ke NEP minta na khaliang jong education minister ula inform ngi ba sarkar kan sa sanction sa kumba aku saula ni akusan ki sanction post ha ki college kum ki community college bat ki ki college ki additional post u lada pongru ba hot unom la la se ban yarap ya barok ki college ha ju ko por ri unsa kin sale da ka anja face system na mobile klem ka jing yarap jong college ni thu bi klem ka jing yarap jong sarkar ki college kan sem jing ha ban ia chakbat bat kene kam nila dawaru na kaleng jong seng bandon ni kini ki CUAT center hak jala kumba POE ki samla ki jongi ki batho ya kini ki CUAT exam kamtam ki ba apply ya ka master degree ki yo ki habanlit sabar ki habanlit sha ki wei ki jala bar ka tu jing yo jing te pro ka dei shisni asni shwa ki salet itu jala ti kani kalau bu jing ti ni lakren bala da kumnu hot ni suggest ba la da kumnu kan bha bakin don haman ki district ti henry nakaliang jong minister ula pentip yang i buang ba haka next academic session ka bamut house number 1 kami clear kan sayo south league center artli selong ka wei ni hu bat ka wei ga chaka ka wei ha jowai bat ka wei tura ti nakaliang jong ka seng ni singo ban ai play ya sarkar ka ba la menteri stop ban wanra yakini ki center bantho ya kai CUAT exam no beli kan ni kolong padon kam kata ki wei ki mat ki bangi lakren kolong ba kumba phi pej menta lada phile what admission lani lada phile apply kam ha ki competitive exam lani phi what ya kino ki jaka banrung ha ki school bar ki college haba ki lek yakini ki entran lani ha ki balek ha ki competitive exam ka wei na ki subject ka ba shajwan ma ki exam kadi kani ka aptitude bat ka logical reasoning but ki student ki jongi ki sayathu yongi ba ki sham jinge ma ban le ya kini ki aptitude bat ki logical reasoning test but kani ka jinge ka penlong ya ki student ki jongi ban do admission na ni ban fail ya kini competitive exam nak liang jong seng ngilaban kia bakala don kam ya sarkar menta ban wanra ya ka aptitude and logical reasoning hadu ki school level
Boleh ladang iwan ra ya kini kijat exam hadu ki school level. Ya kini kijat subject hadu ki school level. Ngila lo bapen kre lupa ya ki student ki jongi bakin pass ya kini ki exam ki paper. But kawai na ki jing mentoi jong kini ki test ka aptitude but ka logical reasoning ka long ba en tip lupa ya ka sub jong ki kena nadu dangrin laki don sub ha kai kala bandi ki don sub ka mathematics ni ha ka literature la ni ha ka law la ni ha ka political science la ni ha ka no ka benta tila da kila tip lupa ya ka sub ka sub ya ki banjit ya ki subject ha ki higher courses let's say endala pass ya class 12 kan sub ya ki banjit ya ki stream ki jong ki no boleh kila develop lupa ya kata ka jingsu thu halor ka kam tina kalian jong ka nakalian jong ka sen ngin sa jing mot ya kani sa ka education commission ya ka badang su set up no boleh kani kolong ka badon kam hadu kata nam ta ka jing mentoi jong ki student ke jongi kamat ka bakhadu ka bangilai keren ka di namta ba ka sarkar kan intervene ya ka jing syakta jong kumba arspa ngutam ki samla puli napo ka jalam khli hati po Manipur kumo POE ke jingjia po Manipur ka kumba kalong mata kat ang mi isni kam ngim UI ba ka don kata ka improvement ni ki ngilayo jing tip na ki samla puli bat na ki kimi pa ba menta ki shule offline or online classes but ki don ru ki boleh puli haki la shu set yaki kum hajir kimla ban mi na ki campus ki jong ki haban sulit betang na jaka puli haki school ki joki bat ka desktop bahaya ka ya ka puli ti ki don ru ki bahadu mata ki menut ya ka ban lech Manipur ban lech puli ban lech tengi ki jing puli ki joki ngila keren ya kani bat nakaliang education minister ula pentip yang ni ba nakal bakani ke involve shibun ki factors na mo bling an ai no saya pi kalong ba lada ki la pendep ya ka second semester la se apo Manipur University bakin lek Sakawai University nakaliang ke Manipur University la se ki haban ai ki kenja NOC ya gitu ki grade baki la de pass apa no boleh lada uladet third semester pun lek Sakawai University lada ka katu ke university la se na Manipur kim ai ka clearance mo kan bu jing ya dikaniru ka involve ya ka home department but ikiwi department ti nakaliang ju uang ba sarkar kala de singkial pa ya kan ka kam but mentaru nakaliang menteri rong ba uang ba u dan meeting but ki minister jong ka union government ban keren ya kan ni no boleh ki don ki courses ke bangila ban wan ra ni ke bagi stream le se kan ku kala ban accommodate ki don ki courses ke ba ngingim dan ang ni ban wan ra ni kemut ke government ka hap negotiate ki wai ki university sya wai ki celak ban penrung ki ni student ki jongi ti hau bedi bukan ni uang ban nakaliang menteri rang ba dan kata ka jing penbek bagi menteri ke badai hantai po nombak jadi bat ni kemit nanti bak sarkar kan simkhia ya kan ka jing kendu jing jong ki samla ki puli ki jongi ki ba puli hantai po nombak nombak infal badi ki wei ki jaka po Manipur nomor kompetitif ki don shibun ba ki jaka puli ki ba ki student na po makilia ki puli sa po Manipur tilada ka situation kam improve lada kimyo la ban puli kan sakta bahaya ka ya ka career ke jong samla puli bat ni kimil nanti bak sarkar kan simkhia ne kam kana ba kan don kana kono ka jingthut adi nambut u agree in principle ya kan u agree in principle uang ba ho ka la don kam ya ka sarkar ban step in ya kan kumbang ong phi ba menehi khmat jongi ula phone ya ki officer ban le ya ka comparative study ka gap ka baya phera padeng ka government but ki government aided but ki private institution ki ula phale ya kata comparative study but ka government ka di ban step in no boleh hakeleng jong kari India ki state government ki boper ki la step in ya kan ka kam kalau poi sadu sa sumku du la da pi follow up berbuat kaying ke syari bahakli du jong kari India ru kala ai yang kata rai ba ka government kala ban regulate ki fees kumbang ong api ki don sipun ki jala ki bala set up ki commission ki boper ban regulate ki fees ki regulate kumno ki snaya ka commission but ka wei ka school la ni ka college and university haswa ba kin shim ki fees ki haban yo ka approval na kata commission but ka commission kan ai approval tang la da ka biang ka justification
balai pihak kio tikum kini ngila don kam haka jela ka jongi bat ngila ban le ya kani tang ladang yiwan ra ya ki appropriate legislation lani da ka ai nomla ban su ong sim ta kata no beli hawan ra da ka ai klem ka an nomla ban wan ra regulation ki nakaliang jong agree in principle but ula da ong ni ba un sa sim kia ne kam but nakaliang ka sengin sa follow up bahaya kani no beli kani kalakta si kadi ya ka puli ka puthi kalakta si kadi ya ka yo kot jong ki kimi pa haka jela ka jong kajiman jum tasi kalong halor jong rimba nalyang jong government kada du menta kamsyam lapli ya gani ka patakma model degree college kabran hapo okasyon patakma ajirang blom telang jui kum kesang hadin ka jingyu ai bodin jui na kapor bagani ka college la daga government ka plino kan long ka jingmuntoy ya ki paiba ki basong ha ka de than khamtam e ki longying ki bawan na ka loging no sem ki badu te kum ta ni ka sing lawan bat ndok bat education minister ban yakran yu halor kan no rim ka jimum plino na lang jong sarkar haba ya gani ka building bat ki staff room na ki quarter baro ki jingtri ladap lo te ula kularengi bolong ba khamat jongi kum sang rekat ba kanilam ba klidu bolong ba house na mona arajarap sau ba gani ka college kan sedang no ban plino eka ba ka jugo porong ila ong ya uba lada ka government kan plino ya kani ka patakma model degree college kadi ban pembiang no habere bat kani ka road construction habere bat ka line habere bat kani ka habere bat ka college nama rada kini kala teli kimbiang kamut ka don jinge ya ki khun samla ki ba puli hak te college la ne ki nohi ka ne ki batri hak tu ka jaka Tenalang jong minister berpe ikene ong ba nalang jong un system kia kene bar hak assistant kaban sawan ong unsa bu kejingren kat baru chief minister bar community baralang jong education minister un sim kia lor kani ka benta bar kumjur yang ke government baradal yang ke government kamlei kum bakal kolar khamat jingi kum kinelam jong seng baus namon kani ka college complete kamut banalang jong un sabodin halor jong ne ka benta